Jingkhmih ki noilam ka National People's Party NPP Southwest Khasi Hills District hakasngi thap kerteng uba Mandilos Nongbri banya ai reng hak election MDC shaka Khasi Hills Atiar District Council na Langrin constituency boba Martin M Dango MLA Barim Karanikor u ai Kyrshan ya ka NPP kalasha Theh Um-Pjah hakalai terik urumpang araja arpusan. Hagari kesngi bau kertong ke Kongres uba perdon nam rengai. Ulawan ban thep kerteng yala di kumu kertong ban yakun hak election MDC ha Office Deputy Commissioner Southwest Khasi Hills District ha mau kerwan la sakhi bau ba Martin M Dango uwan dalade ban senran yau niu kertong. Nalor ba Martin M Dango yau ba perdon nam lawan ban senran dau MDC Barim ka Langrin bo Chief Executive Member Barim ka Khasi Hills Atiar District Council ba man studi nong ramu President ka Southwest Khasi Hills District Congress Committee uba ken pam vi kharling do bat kiwe ki noi lambat ki nong Kyrshan ka party. Uba MM Dango habakran cikilat pathai kubo leitu bon ai Kyrshan bepura yuk kertong keseng Kongres hakane ka kenti bementa watla 4 rai ban penyaso eladi syakane ka party. Adu mentanga patrensa Kongres. Adi ngala eno nakaka parti PCP nga patrensa Kongres watla kataru ngawan sendran ban Kyrshan ye ini samla namar ba ngayo I mensim jongi tangkena makandaru udon mensim ban sakri ya ka konstitusi jongi bas adin hadu katana te nagatau ngaru kumu ex MLA nga ai mensim ban ai support lang ya ini candidate samla jongi. Rumors maybe I have not decided to join any party after I left BJP. Even Congress also till now I have not joined, but I came as a individual to support along with my followers. Ni haban budde ni ka 6 schedule ka kila penkala ni haban pennya ka sifat ni 6 schedule nang tapan penklan ru ya ka pla bisa jang ka HDC ka ba dangi pej hagaroi ka par ka duna ba ni haban budde ni ka pla bisa ru penklan te nang tay ka riti ka dustur ka jong ban ya ban kampelong trai susu ban penskap nam ta khando ka siap pas skoi ru nam ta ba ngin pet nya nam ta ka ni ka khai ka patai bagini ki trai muluk jong ki dangla ban yasim banta khamba susu baki we kinom ki banabar kin wan ban suthet ni ka jara jong tang ta kajing kerban namar bagele atma kajing kerban ngidan kita kajing kerban rai kaba konsan do pada pai ba jong konsensi yanu gi ibet namar ngebon kandidat kita bisbon. Habatin pej bahagi ki shab plus F ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batte yekamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shab plus F haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya